but kasyong kasyong man ni kajite shikna shitanga ka babha ni ka bakot bakhya long ba no kinang ban warra ka balance kinang ban penne ya ta ka jede ban kenang ba kata ka tarjur jengki kanum no shiliang ha ka jede jengki tengi ha ban persyang da ka bangi smau thu ya kan nong rem tengi la ka ban maintain ya ta ka balance ha ka jede jengki kata de ka ba jisu Baseng ni kong nublay, kalau ngababha, kalau ngabajanay, kalau ngabamlaan pengkala, baarpat, ubriw, ula ban ino. Tama umla ban ino ila kajong katengah. Marblay na marha kajilong si tengah, mentah kilong kaway. Hang ni jisu pun iya ka daw, ka bakadu bat ka badan kam tam. Balay ba menjur ba kata kajing, ya keren ni balay suyaha ba kata kajing, penidaw, jeng kita ki Farisi. Buat open la kajong jubab. Dak bawara ya kajilong kawai jeng si tengah. Kajilong kawai kedai kita kajilong ka bakongsan ba. Ha kajing dai si tengah. But dai kini ka ba define dai kini ka ba batai. But ka ba kabalong kata kajinglong ka ba kirpang ba ha kajing dai arngut. Marbliu makani kajilong kawai si tengah kalong kata kadur ne kalong kawai ne ta sakhi. Jog jilong kawai kemau blay ulong kawai kum ta kini ki arngodu kilong kawai kemau blay umla banyak klat way no way pat kum ta ro ka jilong shitnga kimla ba kimdei ban banyak klat iwei na iwei pat dia kani ka jilong kawai dei ban peni ha ka je dei shitnga ka jilong kawai ni kamut thantang e jilong kawai ha ka do handai ka thaulut ya ka jilong kawai ha ka jingmot je perkhat ha ka jing snow ha ki jing snow ba ka jing so tenat ha ki jingle but ha ka jing shim rai lang kum shitnga kemun ha baro ki liang jong ka jinglong ka jingim ki dei banya peni ya kata ka jilong kawai da kata ka jing menjur lang da kata ka jing so tholang da kata ka jinglong loh kloi ban ya lang. Dak tak kaju ka jimot, dak kaju ka snow, dak tak kaju ka jingchmu. Ha ka jinglong ka jiim juki ka manasi. Ka jinglong ka wai ha ka jinglong chitnga ka jiliu, ba ka kamtam mar kamya, o bar kam dei tang ha ka do. Bat dan buat maki daw kiba la ban warra je orpat ne la ban penyaklat ya kini arngut ya kata barok ngia keren bengetip ha ba kham tam lai ha bedai kum ki bangai ke jumi ke jingkeli lada kembau pol uya kenduk hapo ka balang hapo koren ladai menta dang ayo tengah ka bam ngai lek kum no lada yo tengah bam ngai lek kum no tanai polong da piok bangai ni piok ko bangai ro ka jinglong si tengah hi ka dei bekai ka jinglong kawai tang namar bangi yo tengah bangai kamut ba ngigin yaklat lokno how blay hi ka jinglong si tengah da piok bangai lani bangai ro ka jinglong kawai ka don bai ka jinglong kawai ka don bai ba ngim dan hok ban shim ban penangkam ka daw jo ka jinget nakabentaban ra jingeklat Lak no satang la dahi. Moko silang kim ture syu benyong. Kim mon syu dala ka jong ka mon dala ka jong ka jisobha juki kalau ngalangnya ngam ture syu. Silang la persyang kat bala ban pin bet. Silang la persyang kat bala ban pin ba handrai haba umla syu hang tate umbansi haban pelaj. Lek kemon ni syong mlahiru benyong makubir ka bamon. Ini pi handrai pat long ba kat badang don hi ke jingkermen kat badang don hi kata ka lat ni ha ban persyang ba hi kat bala nak beta beliu ban maintain dan ban pene yang tak jilong sitinga ban jilong sitinga maka ta ka de ke jinglong ka de kita ka essence jong ta ka jilong kawai ka don hangta bat ka de ka kamram ni kum ki bangai bangidei ban pene hangta ban pene
Tanta. Te hagini gisni mentalai ni hak ban husiar ba nama beliau nama dah pertai ke social media ke pertai jong ki information ba ka jing hikai ru ka yo la ban rung ban busuk ba na boro kiliang ke ba hikai ke ba contribute ke ba yalam bakla ya ka jing dei ha ka shong kha ka shong man kalau ni hak ban husiar ba ba ni hak ban long start ban yit ban tunjuk kanu ka jing hikai ke ba wan ra ke ba penek ke ba pencet pengklan ya ka jing dei ha pedang jing isi tengah ya kata dei ban pediang ya kanu hi ka jing ai jimot kanu ka jing hikai kanu ka jing le ke ba pensiam ke ba ora ya ka jing orpai ya kita ngi ban da plan hi ya ban kintat la kalong na kikime ki kpa la kalong ni perlok projor la kalong nong nuru ni hab ban kintat ya ban yet ban bisya ngimla ban pin sngo bha ya ki weipat bat ban wanra ya ka jing hiriura ha ka jedei ha kalong inong sen en kata kam dei ban long ta ni hab ban pin sngo bha lang iwe pat kemot arngut ci tengah cilong inong sen kata de ka jing tmu jong ka jedei ci tengah tek kajing orpatnya kajing hiriura ha pedang arngut ka syong ha kini arngut dara kini arngut ki ini scam ni arngut ki bak scam dam nu bala pindah klat iki dara maki arngut kila ai jaka kila ai lat kila kham pencak skor kila kham sngap hai ki weipat de hang ta ke kaura kajing hiriura bat kham tam lai hani kisi gipor mentalai bat kajing hikai ki bengiyo naga pulpit ru kalong ga jingma ja ka jing shongkha chongman kawara ka jing pa ya pra ha ka jing de shi tengah kham tam lai ha gitu ki long ying ki badon arkin hun ar balang ini mar ngala shem ngali i don kini ki bayo lala ka jong ki de la ka jong kin hun usen rang uyo ji hikai na ka balang ga jing u wan ban hikai la ka jong tengah pet kade ban long ta kada pi bot no nanga bot no enga kentai pat yo na balang la jong wan ban hikai la jong tengah pe kalong kam ta ka balang pi ka bakla pi di ban bot yanga kumta kaja kumta ri banga ngayu ba habaja kumta la pi de brangot kilong kristan makanaro handai pat abayo ai ka ji hikai ka bay per ba kam tam ha ba kimnang man penangkam ka ji hikai kawara kata ka jing orpat ka jing riura pedeng arngut baka poi supu do hadu tang nei ta idau kawra jepat jingepra ke kamtam gini bidang samla haban husiar ba haba pi kwa ban shim me gem gene karai tang namar ba de kristan long biang baik tang namar ba kumni katai belum tata tidak semuhun nak subiang ma bantuhan bisa wat kamtam le habai dei prakristan ro hab bantu haban bisa ba poblek kamera ka jing jinjar hayeng hasam